Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. U rangïakura ba pawnam ka jylla Meghalaya, u Anthony Syiem, u la pan jingkyrshan na ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya baroh kawei, da kaba khot bad wer ïa ki ba kin sakhi lang ha ka jingïakhun jong u ha ka lympung ïakhun kaba la tip kum ka MMA Fight Night 6, ka ban sa long ha Palazzo Versace ha Dubai ha ka 24 tarik mynta u Nailur 2021 ha ka por 7 baje janmiet. Lyngba une u kyrwoh, u Anthony Syiem u la pyntip ruh sha ki paidbah ba ki lah ban ïohi live ïa kane ka jingïakhun ka jong u da kaba download ïa ka application ne ka app Book My Show na Play Store. Nga u Anthony Syiem, nga kwah ban ong ïa ki paid baroh, ïa ki paralok, parajor baroh ba don ha Ri Khasi, bun ba ki kylli kumno ban peit ka fight video jong nga. Ba kan long 24 tarik Dubai ha u bnai, une u bnai. Te ban peit ka fight jong nga phin lah ban peit lyngba bookmyshow.com, phin lah ban peit, phin lah ban search na Google Play Store ne na Google. Phin lah shu type Book My Show, Matrix Fight Night 6, ban long ha Dubai. Lyngba utu phi hap subscribe utu, ki shim tang 100 tyngka, 99 tyngka hi. Te phin lah ban peit live hi. Ne mynta sien ngim pyni re live video hapoh Facebook ne ha Instagram ne ha YouTube. Phi hap peit tang na Book My Show hi. Sa peit, sa enjoy 24 tarik une u bnai, 7 baje, ba 7 baje. Time India. Khublei shibun. U rangïakura ba pawnam ka jylla Meghalaya, u Anthony Syiem, u la pan jingkyrshan na ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya baroh kawei, da kaba khot bad wer ïa ki ba kin sakhi lang ha ka jingïakhun jong u ha ka lympung ïakhun kaba la tip kum ka MMA Fight Night 6, ka ban sa long ha Palazzo Versace ha Dubai ha ka 24 tarik mynta u Nailur 2021 ha ka por 7 baje janmiet. Lyngba une u kyrwoh, u Anthony Syiem u la pyntip ruh sha ki paidbah ba ki lah ban ïohi live ïa kane ka jingïakhun ka jong u da kaba download ïa ka application ne ka app Book My Show na Play Store. Nga u Anthony Syiem, nga kwah ban ong ïa ki paid baroh, ïa ki paralok, parajor baroh ba don ha Ri Khasi, bun ba ki kylli kumno ban peit ka fight video jong nga. Ba kan long 24 tarik Dubai ha u bnai, une u bnai. Te ban peit ka fight jong nga phin lah ban peit lyngba bookmyshow.com, phin lah ban peit, phin lah ban search na Google Play Store ne na Google. Phin lah shu type Book My Show, Matrix Fight Night 6, ban long ha Dubai. Lyngba utu phi hap subscribe utu, ki shim tang 100 tyngka, 99 tyngka hi. Te phin lah ban peit live hi. Ne mynta sien ngim pyni re live video hapoh Facebook ne ha Instagram ne ha YouTube. Phi hap peit tang na Book My Show hi. Sa peit, sa enjoy 24 tarik une u bnai, 7 baje, ba 7 baje. Time India. Khublei shibun.